Hooid, ka sienjam ka jong nga ïa kaba nga ïoh pat ban wan mihkhmat na poh Nongpoh constituency ka dei ka jingangnud hadien ba nga ïohi shikatdei eh ïa ka jingïaid lynti bad nga ïoh ban rung ha man la ki shnong, ha man la ki dong. Ngi ïohi shisha ïa kata ka jingran dien, ka jingsahdien. Bad kumta nga la shim ïa ka sienjam ban mih shakhmat, ban mad ïa ka jingeh, ban ïaid ruh ïa kata ka lynti ïa kaba ki nongshong shnong baroh shikatta ki la ïaid. Bad nga don shisha kata ka jingsngew skhem kaba khraw ha kane ka kynti kaba mynta, haba nga ïohi shisha ba ki riew rangbah, naduh ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, ki don ka jingshaniah kaba skhem, khamtam eh haba ngi mihkhmat na kane ka party ïa kaba ngi baroh ngi tip ka dei ka National Party mo. Hapoh kane ka party lehse ngi don kita ki kynhun nongïalam, ki riew rangbah, naduh ki riew pyrkhat, naduh i Maheh Lapang. Ba don ka bynta kaba khraw ïa kaba haduh kine ki sngi i ju prat lynti, i ju ïalam bad i ju ai buit ai bor na bynta jong ngi. Ha ka jingïaid lynti ka jong nga ha kine ki khyndiat bnai bad ki snem kiba la dep, haba nga ïoh pat ban rung ha man ki shnong, ha man ki dong bad ki kyntoit kiba pher bapher, haba nga peit shisha, mynshuwa ïa lade ngam pat sngewthuh haba ki briew ki ïathuh ïa nga shaphang ka jinglong ka jingman jong ka constituency. Te ot tad ynda ba nga la shim ïa kane ka sienjam, nga ïohi shisha ïa kata ka jingran dien, ka jingsahdien. Ngi lah ban ong ba ka Nongpoh constituency ka long shisha kum kata kaba thylli bad kaba suda. Lada ngi peit ki lynti ki syngkien, ngi dang duna shisha. La ngi phai sharum shaneng, te don ki shnong kiba ngi hap ban ïaid kjat. Haba ngi peit lehse ka umbam ka umdih ruh ngi dang don ka jingduna. Nga tharai kawei na ka mat kaba nga ju kren na ka rynsan sha ka rynsan ka long ba ngi ju ong ba ka surok ka dei budlum jong ka ri bad jong ka jaitbynriew, jong ka ïoh ka kot bad jong ka bha ka miat jong ki nongshong shnong. Nga don ruh ka jingangnud na ka bynta ki nongrep ban ïoh pat kata ka ïew ka hat kaba biang. Namar ngi ïohi shisha ba ki nongrep ha kine ki sngi kiba mynta, ngi ïohi kam don kata ka lad ka lynti na bynta jong ki. Lada ngi phai pat sha ka Nongpoh, ba ngi peit ïa ka jingdap um, ka jingshlei um jong ka mat, jong ki nala mo. Na ka por sha ka por ngi shu kut tang ha ka video bad ha ki mobile phone ki jong ngi. Tang ngim shym ïohi kein ïa kata ka lad pat kumno ban ïoh ïa kata mo, ka ktien phareng ways and means, ki solution kaba bha na ka bynta ki nongshong shnong. Ngi kyrmen ba lyngba lada ki paidbah ki ai kata ka jingkyrshan, lada ka sur jong ki paidbah ki don shisha kata ka mynsiem ban pynjop ïa nga kum kata ka MLA ka jong ki nangne na Nongpoh constituency, ngi angnud da shisha ban ïarap pat ïa kaba bun ki liang, ban ïatrei lang ruh ki dorbar hima, ki dorbar shnong, ban ïatrei lang ruh bad ki seng longkmie, bad ki balang kiba pher bapher, bad ki youth club, bad ki sports club jong ki khun samla, bad ban ai ruh ka kti kamon ka kti kadiang ha kane ka kynti kaba mynta, na ka bynta ka lawei kaba phyrnai, na ka bynta ka lawei ban ïoh ïa uta u soh jong ka jingjop bad ka jingkylla. Kumba phi dei ka MDC jong ka Umsning constituency, tad haduh mynta kaei kaba pynlong ïa phi phin jied pat ïa ka Nongpoh constituency ba phin ïakhun ïa kane ka election? Kumba nga la kren mynne mo, dei halor ka jingpeit bniah bad halor ka jingud ka jingnam ka jong ki nongshong shnong, ki ju wan na ka por sha ka por, ki por mynshuwa shuwa ba ngan shim ïa ka sienjam, ki la ju wan ban khot ïa nga mo. Te hynrei ngan shu ong ïa phi kata ka jingduwai jar jar ïa kaba nga buh ka jingduwai ha U Blei, U Blei da shisha wan ban pasiaw ka shkor bad u ktah ka dohnud ka jong nga, bad nga la shim shisha kane ka sienjam ban wanrah ka jingkylla, ka jingkylla ym dei tang ïa nga marwei, hynrei ka jingkylla na bynta ki nongshong shnong hi baroh kawei.